Ka jylla Assam kaba long kawei na ki jylla hapoh jong ka ri India kiba bun bha ki paid riewngeit Hindu bad kiba mane bad burom ïa ka masi kum kata ka blei jong ki. Kumta u Chief Minister jong ka jylla Assam u Himanta Biswa Sarma u la pynbna ha baroh jong ka jylla ban sangeh lane khang noh shisyndon ïa ka jingpyndonkam lane ban bam ïa ka doh masi la ha ki hotel, ki restaurant bad wat ha kino kino ki jaka ïalang paidbah. Bad kane ka khubor ka la mih hadien ba ki la dep ban ïatai da ka kynhun ki myntri jong ka jylla Assam kaba la long hynnin ka sngi Balang. Bad shuh shuh u myntri rangbah jong ka jylla Assam u la ong ba ha kine ki lai snem ba la lah ki la pynjari ïa ka aiñ ban pyndonkam lane ban bam ïa ka doh masi da kaba pynjngai na ki mandir lane ki jaka mane blei ki jong ki. Hynrei mynta ki la rai noh shisyndon ban khang ha baroh ki dong bad ki thaiñ jong ka jylla Assam ban bam ne pyndonkam ïa ka doh masi, la ka dei ha ki hotel ne ki restaurant ne ha kino kino ki jaka paidbah ne ki jingïalang paidbah. Bad kane ka rai jong ki myntri ka jylla Assam, hato kan don jingktah ne em ïa kiwei pat ki jylla kiba markham kum ka jylla Meghalaya ha kaba kiba bun ki bang bha ban bam ïa ka doh masi? हमारे असम में हमें गो हत्या को निषिद्ध करने के लिए कानून लाया थे। ये 3 साल हो गया, उससे हमें काफी सफलता हम मिला हूँ। लेकिन अभी आगे जाके हम ये निर्णय किया हूँ कि असम में गो मांस कोई भी रेस्टोरेंट और होटल में सर्व नहीं होगा और साथ में कोई पब्लिक फंक्शन में भी या पब्लिक प्लेस में भी ये सर्व नहीं किया जाएगा। सो ये हमने completely hotel, restaurant और पब्लिक प्लेस में बीफ को हमें, consumption of beef, मांस को खाना हमने आज से बंद करने का निर्णय लिया। पहले हमारा ये निर्णय था कि मंदिर का 5 किलोमीटर तक, लेकिन ये अभी हम पूरा स्टेट में एक्सपांड कर दिया हूँ कि कोई भी कम्युनिटी प्लेस में, पब्लिक प्लेस में, होटल में, रेस्टोरेंट में आप इसको खा नहीं पाएगा।